Ki para banget baro na kabenta ya ladi na kabenta ka jingaseng samla balang Presbyterian Nonglum nga ai kuble ya pi baro ha ka kerteng ka batyang bat ka bamju shajob ka jong nong penim jongi u Jesus Christ ngi ai ngu yo blay ki para banget beit namar wat ha pedeng ka khep ha ka balang ka haban khang kerdep no shwai ki yeng bani u blay u la ple ka ni ka lat kalenti ling baki kor ki bor ki bamenta bangin yo ban ngap ya ka ktien ka jongu haki yeng ki sem ki jongi bat namar kini ki kor ki bor ki bamenta ka jing ya seng samla Presbyterian Nonglum ka shim ya ka kabu da ka jing sngo ket kli ba da ka jing shirhem ban yalap ya ka gospel hapi ki pardo ki parasnam baro bat ngida khot sngo baru ya pi ba pin pelat por ban ngap ya kan ka kubor ka balong ka jing hikai bat jing pen ken mau ka badon kam kham tam ha ki sngi jong ka khlam bat ha ki sngi jong ki jing ja ki bakla shwa bangin ngap ka kubor ki para banget be nginya phai show blay ha ki jing duai ngi aingu ya me ablay namar melong ublay ubabat ya ka jingim ka jongi ubat tip ya ka bakut badia ka basdang jongi ki bri ubajok ki jing thau ki jong me baro hi pan na me ablay ya ka ni ka por ya ka jing start ya ka jing shampang ba men ai ka jingim ka jongi bangin sngo thu ya ka ni ka ktin ka jong me ka bawan lingbak shakri ki jong me pen kan tang yang isi por ko pa but I try be bangin mat ya ki jing kerku ki jong me lingbau Jisu nong penimba i jongi ngipan amen ngalajit ban fokus ni ban pelet jingmut ban ya perkhat lang ha ka por ya ka wei ka phang ka ba ngalap sut ha ka main team ki sngi ki ba khaddu ka jing kermen bat ka jing im kristan ya kan ka thim ngan kren ban ngan phia ya ka haki lightly ki points ngin ya kren ha kan ka tayo ya ka di ya ki early ki point ki bangan sap ong hadit bat ya ka way pat ka point ha ka way pat ka tayo ka babut ngan nomon ra ki para banget be kanu ka nongrem ka balong specific na ka tin ka jong blay Henry ki benta nagaktian ublay ngan sa pendon kam hang dia bat hang tai kat baganang yat ke jingkren ke jonga kum ka jing pen syong nong rim haki benta ki benta jong ka kubor ke bangangan ai kani ka theme kani ka subject ka long ka subject ka badon kam ha kani ka khep ka baki briu ki trang ban ngau thu ka khep ha ka badan bun ki babatay ki be interpret ya ki dak ki shin jong kapor kum ka balang ne kum ki banget ngi don kam ban yo ya ki jing hikai syapang ki sngi khaddu ni syapang ka bakut ka perthai ha ka rukam ka bakham jelew bat ka bakham yar tangba ka ba jamha ban ngau thu kenang bakan long ke jing mentoy da ka benta ke jingem ke baken jaman sim jongi ki banget bat na ka benta ka balang ka ri ka jaj bin riu hi baro ko wei ha ka jingi kai theology ka term ni ka kentin ka bangi pendon kam ha bang ya kren de pule syapang ke jing hi kai tenrai ni ka doctrine jo ka sngi khaddo ka dei eschatology Snobha ki para banget be banya bat bhai kan dikaktian eschatology namarkat badang yat ka jing slok ngan kham sngo tenat ban pendan kam dakan dikaktin kaktin eschatology kawan na kaktin Greek eschatos kabamot en ni kabakut ni ka jingkut haki jingi kai syapang ka eschatology ni syapang ka jingkut de ka jing wai no ka perthai ki mat bat ki jingja ki bedai bat ki jingja ki belalek no
ki jingja ki bamenta, bat ki jingja ki ban sawan. Kamat ki jingja jong ka past, present and future. Kias no lang. Kias no lang. Dia namar kata hakan ni ka subject jing ya kren chapang ke eschatology, ni kren ya shibon bha kimat. Bat kita ki long ya kren chapang ka jing rong no, ka jing mi ipat jong ki bayap, ka jing wan arsin utrai Jisu, ka jing bishar, ka beneng bat ka perthai ka bat thamai, ka jing pen thamai pat ya ka perthai, restoration of the earth, ka jing sen sharu blay, ka himau blay bat ka jing yem ka bam jukut. Bat baro kini ki mat jing ya kren, kumbang alaong ki don ka jing yasno, bat ladangi isolate, ladangi penkerpang tang ya ka way ka benta, klem penyadai bat ki way pat, ka core message ni ka gospel syapang ka theology jong kisngi ki bakhaddu kan jano. Ban kren syapang ka ni ka subject kisngi ki bakhaddu ka jingkermen bat ka jingim Kristan ngala persyang ban pia ya kan di ka theme hakilai teli ki points ka beningkong ki jingja ki jing ya tho lupa ni ki dak ki shin jong ka sngi khaddu ki long tang ka wei ka phang na ki babun ha ka jing hikai lani ka doctrine syapang ka por ka bakut end times ni eschatology. Ka point ka baar ka pedeng jong ka jing hikai lani ka doctrine syapang ki sngi ki bakhaddu ka day ka jing kermen ka hope ka jing kermen ka balai ka significance ka impact ni ka jing don kam jong ka doctrine syapang ki sngi ki bakhaddu na ka benta ka jing em baken jaman sim jong ki banget kumta ki para banget beit kalong ka subject ka bayar, kalong ka subject ka basngau tenat, kalong ka subject ka badon jing kermen ting yakini ki lightly ki point ngan kren haki artli ki Sunday ka part 1 bat ka part 2 ngin kren hakani ka tayo bat ya ka part 3 part ngin le hakata ka tayo ka bawan ka banwan ngin ya phai menta sya ka point ka baningkong ki jingja ki jing ya tho lupa ki dak ki shin jong ki si khaddu ki long tang ka wei ka phang na ki babun ha ka jing hikai syapang ka eschatology lani ka theology jong ka bakut ka maxim ni ka kentin kini ki long ki sngi ki bakhaddu ka long ka ktin lani ka long ka ta ka phrase ka balong common bha kini ki sngi ki bamenta ha ka jing shisha ka subject lani ka topic ki sngi khaddu kalong ka way na ki subject ki baduna tam kata-kata ha ka ba kinong yalap ni kinong itu khana kin kren ngala le ya ka research lor kani hakipor mga kren subject hakipor ki bakhamen shwa but la yui hantu ba kini ya kani ki apolitic literature lani ki literature ki bakren pang ka si khaddu kum ka kitab Daniel bat ka jing penpau ki dei kita ki literature landi kita ki kitab ki baduna bha baki nong kren kin kren la shu benrap ya kani ka subject ki sngi khaddu in passing hang ni bat hang tai lani ha kanu ka main topic the subject ka baki nong kren ki kren Henry ha kini ki sngi ngin shem baka dei kani ka subject ka bala sawa palat liam ha ka jili jong ki ying ki sem kabla dominate lut ya ka jingkran hapreng ki riungwet akan ka ri ka jongi but what hakeleng ka perthairu ka jingwan rung jong ka jingpang corona ni COVID-19
ka jing yap jong ki ngap ka jing wan poi jong ki put ka jing ja ki thma ki babun cha ka perthai langi kren sapang ki economic warfare ki rikrau ka perthai kum ka Amerika ba ka China ni ka thma ya ka ni put hapreng ke India ba ka Pakistan ka badang shuja dang shibet ki thma po yeng ki bang yo ngau man ka por bat ki wei ki jing ja ki bakla kala penang ya ki babun ban penkut bat ban ong ba ki ni ki dei ki dak ki shin jong ka por ki dak ki shin jong ka sngi khadu namar kata ngiyoi baya ka khubor sapang ka ki sngi khadu kala occupy lot ya ka YouTube channel kilawan ha ka dor jong ka jing yalap kilawan ha ka dor jong ka Bible study ni ki jing hikai kilawan ha ka dor jong ka jing ye tho lupa bat ki long kum kata ka omsao ka bala flat lut ya ka YouTube channel man la ka si bat ki jing kali ki balong common bha ki para banget beit ki ba la address da ki nongkren bat ka ba ki brio ki kali ki long hatu ki ne ki dei ki dak ki shin jong ka por hatu ki ne ki sngi ki dei ki sngi khaddo hatu try jisu la janwan ka ei ka banja shwa ka sngi ka jing jenjar bat ka kordit sat ni ka ei ka banja hashwa ka jingwan asin ka jong try nong penim jong yu Jesus Christ bat hashwa ka syajar snem ka jing sensyar Chris ki para banget ki long ki jingkeli ki bedon kamha tangba ki deiru ki jingkeli ha ka ba ka tin ublehi kala jubab syai kedar kum ka jingpen ken mau ngan chupen ken mau biang ye kini harum ka jingkeli ka baningkong hatu kini ki dei ki dak kishin jong ka por ni hatu kini ki dei ki sngi ki bakhaddo ka jubab ka bagi dan ban ai ka tin ublei ka dan ban ai ka long hoj bat em ladangi pej ka tin ka jong ublei how Matthias ka lenong ka bar pusau ngin yu i hang to ka dan kata ka bagi khot ka Olivet discourse ka jing ya kren u Jesus Christ bat la ki senran how nom olive ki Jesus Christ ki senran u Jesus Christ ki la kleu lano kita ki ei kinja baladang ipule ya ka kitab ya ka gospel Matthias kelenong ba arpusau nyau ter jisu wong bapin sayo sngo sapang kitma ba ki jingile tma ki kinja ben riu kin ya le ya kinja ben riu bat ki hima ru ya ki hima bat kin long ki jing sniu bat ki jing yap temru bat ki jing kenyo jumai hashibun ki jaga bon ba ki nong ye tho lupa lamleru kin mi bat kin syukur ki babun henrai kini baro ong jisu ki dei tang ki sngi jong ka jing sedang jong ka jing jenjar henrai wang jar bayaine hado ka bekut utaken uban yo lajim henrai ka ni ka gospel on ya la ki kenja ben riu baro onda kumta ken kanja kata kabakut kidai para banget beit hot kidai kisngi ki bakhaddo kisngi jong ki dak kishin jong kapor henry kamdei kasngi kabakut junom ni kabakut pura kamdei kata completion of the end ngidang don hakajing sedang jong kabakut bat ngidang don ha kalinti sya kabakut kabangin poi sya kata kajingkut kabajunam kajingkut kabapura kajingkeli kabaar hatu try jisu la janwan kaktin ublei kala ay ya kajubab wat ya kali kajingkeli ru Matthias arpusau life Henry Shapang katagasni bat kataka poru om don batip limne ki angel ki beneng
henry tang ukpa jongahi Jesus Christ ula pensyai bahai kata wang kadi kasgi kan wan kumunong tu onam dan batip mano manuru wat ki angel ki beneng ki noptip dei tang ukpa jonga ubah beneng ong Jesus Christ uban tip syapang kata kabakut junam kabalai ke jingkali ke keban Joshua kasngi ke jing jenjar ba ke kordet sat ni ke keban Joshua ke jing wan arsin jong try Jisu bat ka shi hajas nem ke jing sensyar Chris kan nongrem jong kaktin ublay kabaai ke jubab kilong gini kabaningkong lalaban sot ya kan di jubab naki apocalyptic literatures kum ka kitab Daniel nyaw do khatar bat ka kitab ka jingpen pau ka lenong riu do khat pra ha ka ba kita ki bangi khot ki pre millennialist ki batai syapang ka jingrong no ba jar-jar ya ka balang bat ya ki banget shwa ka jingwan jo ka jingjenjar bat ka kordet sap kabaar kabaki post millennialist ki kren syapang ka jing don kaman peteng ya ka mission ka jong blay da ka bayalap ya ka gospel ukris tat onda ka pertai baro kan kelabamut bat kan pediang ya Jisu nong penemu jongi bat la pensyong nong rem ya kani haga great commission lani ka jing pa ka jong Jesus Christ yangi badi yalaki senran badingi bangin lay ban yalap ya ka gospel bangin hapan peteng ya ka jing yalap ka gospel kata ka ban Joshua ka jing sensyar ba syajar snem ukris katkom ka kitab jong ka jing penpau arpo lenong iway do pra ukris on one ban sensyar ha ka pertai ka bala penim ka balai Nyui ya kata kaba ki amilist lene amilist ki kren bala pensyong nong rem na ka Olivet discourse biang na Matthias kelong ka arpu sao Marcos khatlai lai ter kababan syapang ka jing sya shitom ka balang bat ki banget Henry ka jing sya shitom wat hapreng ka jing yalap ya ka gospel kaban yai long kaban yai yat kaban peteng tat hadu ka jingwan asin u Jesus Christ ki para bangai beit ki jing batai ki hermeneutics syapang ka bakut bat syapang ka jingwan asin ka jong try ki long ki badan kam haban tip tang ba ka jingkeli ka balong common kalong lanu bat kumnu lano bat kumno kajing tip syapang kijing ja ki berhenti ki banja ha kita kisngi ki bakut ki para bangai bet kamdai ka pedeng jong ka eschatology kabangi dei ban pelet jing mut kalong ba ka bakut ne ka jing wai no ka perthai ne ka jing wan arsin ka jong try ka dei ka balatik na bha bat ka bangi dei ka ban penkre kini kisi ka jing jin jaha bat ki dak ki shen jong ka ki long ka benta ka bangi dei ban chu yat ha ka jing yat pilgrim jongi ni haban yat ling bai gini ki kep ni dan menta ka proses jong ka jing yat lenti ka jongi tang ba ka jing yat lenti ngi di ban snauti kena bha ki para banget beit bakanam dei ka jing yat lenti syaka badom bat ka basinya ka dei ka jing yat ka badon ni ka jing kermen ka jing yat bat ka jing kit kli ban poi syaka thong ka dei ka jing yat ka bangi be sya persya ka dak ban yo ya ka jing ya thong ka ba ka jing khot ka long sheneng ka jong ublay
how Jesus Christ kumbong Paul ka shiti ka jong kinong Philippi ka nong balay bat ka khot ka bakhat saw ki para banget beit ngadon ya ka man thu ipi ka ni kapor ba ka bakot kalasdang na do ka Christ event ka bamot ka jing kha ka jing shitam ka jing yap bat ka jing mi pat u Jesus Christ kumbangong mentan ngidang yad ya ka lenti sya ka bakut hapdeng ka jing sedang bat hapdeng jong ka jing peteng jong ka bakut junom namar kata man ka khlip mat ka day ka eschatological moment ni ka khlip mat ka bakhaddu ka bayasno bat kata ka bakut ka bajunom namar ka Christ even kalaja ni ki jing ja yo Jesus Christ kilaja ngin yad lembat u Christ ban ngin yad ya ka linti sya ka bakut junom da ka jing ket kle ha ki jing kular bad ha ka jing kermen bangin yo benta ha ka jing embam jukut ban long ki nong shong shnong ha ka Jerusalem ka batmai ka perthai bat ka beneng ka batmai ka baar ka pedeng jong ka doctrine ni ki jing hikai syapang ki sngi ki bakhaddo eschatology ka day ka jing kermen ka hope ka Christian hope ka jing nget kristan ka jing kermen kristan ki kep jong ki jing ja bakla akini ki sngi kala pelong ya ki jaj benriu ka perthai ya ka imlang ka salang ya ka balang ya ki nong sinshar ki riu start ki riu shampang ki bakrau ki batri ki patba bat baro salansar ban yad ya ka khep jong ka jing ting ka jing khnyo ka jing kolmar jing mot ki jing atatin ki jing khuslai ki jing tenjo bat ka jing kerdo ya ki babun henrei ko mangala ong mene kini ki jing ja ki bakla ki day tang ki jing ja ki bangi hab ban yad linti ki bangi hab ban yad lingba kini ki jing ja ya ka jing em ki jungi kini ki jing ting ki jing smith ki jing tenjo baro ki day ki bangi hab ban yad linti ki para banget bit kum ki banget kam day ka linti ka bayalam sya ka badum ka basakut ha ka jing ting ba ka jing khuslai henrai ka day ka linti jong ka jingkermen ya kita ki batep ya kita ki bapriang ya ka yo Jesus Christ nong penemba i jongi te ka central message ni ka khubor pdeng jong ka jinghikai syapang ka sngi khaddu ka day ka jingkermen ka day ka jingkermen ka day ka jingkermen jong ki banget Christian hope ki jingli ki bami nang ne kilong hang no ngin kermen ka kata ka jing kermen hang no ka shong ka bor jong ka jing kermen ha ka jing puli theology ya ka eschatology ne ka doctrine chapang ka bakut end times la juben rap lang bat ka theology of hope ne ka jing hikai chapang ka jing kermen ka jingkermen ka bangya keren ka day ka jingkermen ka bala pensyong nong rim ha ka jing yap ka jing mi pat ka jong jisu nong penemba e jongi ka jingkermen ka bangi kermen ka long ka jingkermen ya ka jing im bam jukut ka bangin sa realize onda kalawai ka persai ka jingkermen kadai kata ka jingkermen bangin yo benta kata ka jing khawai ba kaban saja ha ka Jerusalem ka batmai bat ka bor ka babat ya kata ka jingkermen ki para banget kalong ka bor jong ka jing mi pat u Jesus Christ
kabor na ka jingmi pat ka jong Jesus Christ unang penimba I jongi la kumba ar hajar snem menta ki para banget nado kapor jong ka ni ka actual event of Christ's resurrection lani kata ka jingja kabalajar hajas nem menshwa ka jingmi pat ka jong Jesus Christ kabalajar ka history but hado menta kinong ito kana kinong yalap kinong bud yo Jesus Christ kiyo I ba ka resurrection ka jingmi pat ka jong Jesus Christ ka day ka kubor jong ka jingim bat ka jingkermen ka history jong ka jingmi pat u Jesus Christ ka day ka history ka bakraw bani ki history baro hasla jong ka ni ka pertai ka jing itu kana syapang kata ka jingmi pat ka jong Jesus Christ haki gospel ka day ka jing itu kana ka story syapang ka jing kular ka jong blay ya ka jing imbat ka jing kermen ka jing kular ka ba ublay uai u Jesus Christ uai om tang yakine ki close disciples ni ki tu ginong bot ki tu ki kanhon ki baret ki jong kapor ka jong ka deiru ka jing kermen yangi nakaway ka pateng benriu shikaway pat hadu haki banget menta ka jing mi pat kam day tang kata ka bangiong ke historical fact kadai ka jing shisha ya ki briu ki banan kam ya ka ban yeng ban kershan ya ki briu ki bawan ki bakwa ya ka ban sno hakadur kan du ka bor haba ki snow ki kay baro kila kelon kadai ka resurrection ne ka jing mi pat kadai na makata ka jingja ka event ka bor ha ka bagi banget ki kwa ka ban bat kumaman ki sngi jong ka jing jinjar na makata ka kubor jong ka jing mi pat kadai ka kubor jong ka jing kermen ka shiti ka baningkong jong Petras kelenong ka baningkong ka khat ka balai ka ongkum ni ka jing kerku yo blay ba yo kupa u Jesus Christ u bo try jongi uba kat bakum ka jing isnay ka bakraw ka jong ulapan ka arsin yangi siya ka jing kermen ka baim da ka jing mi pat u Jesus Christ na kibayap ki para banget beit ka bor jong ka jing mi pat u Chris ka ay ka jing sngaw scam na ka benta ka jing mi pat siya ka jingim ka bamjukot jong kita ki belayot hiya no shwa ka jing manarsin u Jesus Christ ka nongrem jong ka jing mi pat bat ka jingim jong kita ki belayot hiya no kalong ka jing mi pat u Christ hi u Jesus lapen scam ya kan ka boong ngalong kata ka jing mi pat bat kata ka jingim uta ubanget hanga lau yap un yo im ulong ya kania ka jing ya kren jong u bat ka Martha ka bangi syam ka gospel Yohanes ka lenong ka bakhatway ka khot ka barpusan u polru benrap ya kania ka shitish ki nong rom ka lenong ka ba henriu ka khot ka basan uang nama lada lapin ya pesap lem yangi haka jing seriem kata ka jing yap ka jong kum taru ngin long ngin yo long haka ta ka jing ya seriem ka jing mi pat jong haka theology ngi pule ba ka jing mi pat u Chris kadai kata ka bangiong prolapses the historical preview of God's self-disclosure which lies at the end of history. Lani kata ka jing yui lupa haka history. Ya ka jing penpau ka jong blay ka ba don haka bakot jong ka history. Ngi krenru syapang kata ka proleptic act. Kabalong kata ka eschatological occurrence.
ka jing im ba ka jing ja ka ba khaddo ka belajar ke history shwaya ka bakut shwaya ka jing wai no ka perthai ka belajar prior to the end kamot shwaya kata ka ban sakut junam namar kata ki para banget biit ka jing mi pat ka jong Jesus Christ kadai kata ka preview ka prolapses jong kata ka jing mi pat jong ki banget ka ba kedauru ya ka bakut jong kani kapor ka jing mi pat ka jong Jesus Christ ka deiru ka ground lani ka dei kata ka evidence jong baro ka jing kermen kadai ka tmei kadai ka nongrim jong ka jing kermen kadai ka ta ka dak jong ka jing kular ka jong blay ka baon sa pendep ka jing yap ka nom la asyu ya ka ban le don bor halor jongi a ka jing yap ong pol hang no ka sni jong pa hang no ka bor ka jong pa u pol u tho ya ka ni ha ka sti ka baning kong sinong koren ka nong ka bakat san khot ka basan pusan ha ka jing mi pat lai bor ngi ban im ya ka jing im jong ka jing kermen ban im ka jing im ka balaj lut na ki ai ki batte ki ba khom yangi ka ba mot baha ka jing mau bi pat yau mau khang jong ka jing khoslai jong ka jing kerdo jong ka jing do jing kermen jong ka jing teng la pendam no bat baro ki jing jakla ha ka perthai kin om la asyu ban persya e ka bor jong ka jing mi pat ha ka jing mi pat ngila yo mat lupa yela ka jong ka jing em ka bam jukut ngila yo ban mat lupa the foretaste of our own eternal life ka bangin sai ngin sa ngau tho kham shai ngin sa realize fully ha ka Jerusalem ka batmai berka jing mi pat ka ai ka bor bangin ya chaprang lem bat ka jing kermen ban poi sha ka thong ka bash ka jing khot ka long shaneng shauble how Jesus Christ unang penemu jongi ki jing kermen jong ka perthai ki para banget bit kinom la ban yang persya ya kan ka jing kermen ka bami na kan ka bor jong ka jing mi pat onam dan bala ban pendam no ya ka jing shisha jong ka bor jong ka jing mi pat namar kata la dangi ngi ngau thu shai kedari kan ka bor jong ka jing mi pat hatu ingin keli mo ya ladi where we are hatu la bat yangi da kata ka bor jong une u Jesus Christ u bala mi pat da ka bor ka bala pendap da ka jing kermen da ka jingem da ka bor ka balong halor ki bor baro akan ka perthai da ka jingkermen ka bakham kraw bani ki jingkermen baro ka bor jong ka jingmi pat ka long ka ta ka bor ka balaban pelong kam ya ki ki babha ki bakhoj ki bakmen kadai kata ka beacon of hope and life lani kata ka jingai min sim na ka benta ka jingkermen ba ka jingim kadai kata ka bor ka babat yangi habang idon ha ka jingim ka basyat biando henry ki para banget biit kom ki brio ni bakla ni hap ngimtre atribe ngimtre ban pet lani ban piam ya kata ka bor jong ka jingmi pat ni ignore kita baro bat ngimtip baka day kata kabor kaban bat yang ikat bangi dang ya lenti namar kata ka daw hapdeng kini kijing ja kibakla hapdeng kijing ja ka jingem ki jong i lap pendap ingi da ka jing ting da ka jing smi ngim yos ngau shu ya ka sur jong ki angel ka baong ulami pat ni ai ngu yo blay bangi don yo Chris ubalayap henry ubam 19 tiasa aka jingtep ubalami pat ni ai ngu yo blay bangi don yo Jesus Chris ubaka jing ka jingtep kamla ban bat yo
Kani kadai kabor kababat ingi kabor ka jing mi pat namar kata kalong kabadan kam kata haka jing ya lenti jongi sya kata kabakut junom ngidon lagi jong ki jong ki mau khang haka jing em ka jongi ngidon ki road blocks ki ba block ya kan lenti ya ka jongi ngidon lagi jong ki jing ki ba bat yangi bar ki ba msha yangi ya ka bangin ya syakmat ngidon ni kita ki sya ki ba ker yangi bangin ya cakata ka lenti jong ka jing sok ka jing kmen ba ka jing dapura ka jing em ngidon ni ki obstruction ki ba per ki ba laban yalam yangi sya ka depression sya ka jing sko kenja ka jing sko marway ngidon ki jing haki ying ki sem ki jongi ki jing wit ki jing wa haki personal life ki jongi but ki barriers lani ki jing lani ki jing care haki relationship ki jongi lani ki jing ya day ki jongi haki ni ki por badan ka lockdown ki don ki ke sapa ki brew ki la sakam haka depression lani ki la sha job haka ta ka jing long ka jing khuslai but ki le ka batrim da ka bashimno ila ka jong ka jingim lada don mano ki para banget bit ki badang tiasa ka jing kuslai ki bakum kita kata kamot ki pat ya shem ya ka jing tep ka basuda bad ban sno ya ka bor jong ka jing mi pat ka bor ka bala ban penlong ya ki ban ya lam ka babha ka batay ka bor ka ban pen kaladur ya ka jingim ka jongi kenang ya ba habang iyat ya kalinti yat ke jongi nginom ya kendu ya ka dead end ka jingkut lani ka jingkut ka bayap bat ka jingyap hiru kamday banday ki para banget beit ka kentin ka bakaddu yangi ki banget naman ngidon ya kani kabor kala don lupahang ni ka basa ka long tamang chusno haka bat bangin piam ya ka ban penkut ki para banget ya kani ka point ki dak ki shin jong kapor ba ki jingja bakla kim dei ban consume yangi ya ki jing mod ki jing perkhat jongi ban wan ra ki jing ting ki jing khuslai ladang ila sngo tho shai kedar ya kan ka doctrine jong ka sngi khaddo ka don ya ka thong bat ka jing kermen ngim dei ban ti hendai ka de ka jingja ka bangi dahap ban ap khmi lenti da ka jing kemen kadai ban long ke even ka bangi look up to da ka jingkmen ba ka jingkermen bat kata ka jingkermen ka bawan ka bor jong ka jing mi pat kadai ban don ru ya ka impact ban wan ra ka jingkela ka jingim jongi ka baman ka sngi ngidi ban apply gini ka jing hikai jong ka doctrine sipang ka bakut ha ka jingim ka bak kenjaman sim ka jongi ba kadai ban long practical baladang ile kata ngin laban le kata tang lada ngidoni ka bor jong ka jingmi pat ka balang ka balap penshitom ka bala sha shitom ka roy de namar ka bor jong ka jingmi pat henry ya kan dia ka topik ngin saya keren pat ha ka patu jong ka ka subject ka baga jinga seng samla balang presbyterian nonglum kan pelat hakan di tayo ke banwan ki para banget beit kumno kani ka bod ka jingmi pa lani kan di theology jong ka sngi khaddo ka badan hakai ka bod jong ka jingmi pat kan ya rap yangi bangin im ka jingim ka bala ya ka banno senyang sya kata ka thong ka jong blai bagata ka thong ka long ban penlong ya kani ka perthai ka himaba ka jong nadu nang ni syadu syatai sebakut kadai ka jing ya lenti ka jong ngenom pet chigini ki jing ja ngila tip ka ktinu blai ka layat hu ka basa ka long bangin shu pet bet sya ka jing kermen syauta uban sawan bad uban wan ya ka ban sunsyar yangi bad ban penlong ru ya kani ka perthai ka himaba kejong blay ublay un kirku lang ingi baro nakabenta kaburam kejong amen.